Kafet kabaon pelong hanong madan mau peran ha kashitarik uyayong arhaja penriu kabaon penyai da kaminot soda Memorial Secondary School nong madan mau peran. Kani kajing khot sya kate kafet kala day ban kersoy senyang ban kentiu bat ban penyar ya kajing don kam jong ka school hang ni si benta na lor kajing elek kai kan jadbol kababaro si sngi kan long ha kate sngi kan don ru kajing elek kai hausi bampar kador ka jong ka buy ticket kan day ars pa si ticket si hajar sisin kathong halor kate hausi bampar kan day silang kan don ru kajing ko pen er ngiu no sip kata ka lucky draw kador jong ka sisla kan day sispa tengka bat u ne ka hebok he no sip ha kate sngi bala saining kong kin yo da skuti bat mai baar kin yo daga laptop bala kin yo daga mobile phone barok kin dei ki bat mai on pli ya ka slip lucky draw ha ka por chipo chiteng ha ka por men mit kan don ru ka concert laj ai ka bom don kam siu ha ka por nyo baje men mit balawan penchong shit da one job jolan bat frenzy nalor kini kin don ru kinong shat bat bit ha ka te mit lamana persya ru ban thok ha ka te sngi la ha ka pisa ne kinu kinu ki jing thok ki bala ban kata lamana ru ban omdi ki jing di pen buai lamana ru ban ombit ban pedon kam da ki tin klem akor lada pi pen khen halor kini ki kendon ki balabu ha ka ti ka an pin ngan kumban chuban biang bakani ka fet kan long ha ka shitarik uyayong arhaja penriu hanong madan mau peran